Menin yoi udon to briu ubakren pensyit bot ubakren daki ketien ke bomde ban keren ya ke jela jongi ho anyem la banlen bagi tu ki briu ki ja hame khalia bat bagi lap yo tu shenrang bau layap hapo riat hanrei baun keren kumne naga benta ke jaj ban riu jongi kamlong ke baya hap ho ai le se la bandon ki riu sniu wat hagano gono go jakaru Hanrei ban kena pat ye ki briu jongi baro kumba kena unu briu kamlong ka aka kabaya hab bat kawe ru uang bakin ke sawan penjat ye ka mekhalia kum kini ki kentien kimde ban mi nau nu u briu kam tam habaga kes kadang ya shakmat ho ai ngis ngau thu bagi briu ki banabar kim ngau thu ya ka jinglong jong ka jaka shene karyat karam bat uslap upria bat kumju ulo kim singu thu yakini ki jinge jong kini ki priu jongi ki bawat nadu ki bor sarkar ki riu pajba bat wat ki seng kane kade ke jing penkel mau jonga nakabenta jong phi ki parlok ki badon sejingai nagari jongi khamtam ki badon hapo MP bat ki badon hapo endur haba philek sherum sheneng singubha dalej da husiar namar yo kindon kino ki riu sim kabu kiban shim kabu na ka banta kane ka jingjia ikhnang banlai na kanu gono go jing sngupsi sngupha dayai antat dayai chusiar bala dadlong ka bala sngupha ban kiar shaki jaka kibam shngai khamtam yapi ki parlok ki badan shigitu ki jaka parlok bat parari ki badan ki parlok jongphi ki basa shigitu ki jaka la dadlong ka bala sngupha share lam ne kane ka video segitu ki parlok jongphi ki basa segitu ki jaka kena bakin nang ban husiar yo don kumno ki riushim kabu ki bala ban sim kabu ya kene ke jingjia kublai shibun parlok ngisa kendo pat ha ke video